Kay ke banja shwa, ke Jingwan Arsien U Jisu ne ke Jingsynshar mradkhlaw. Hakini kisngi ki bamenta ki don sibon ki jing hikai. Shapang kisngi ki bakhadu ki bakinong hikai baper. Ki atai, ki akhen jingkhen, ki adroy ki chat. Kumno bat lano kita kisngi kinjia. Kalong ke bae yangi, ki bashisor sidur. Pansngau tu ya ka jing batai. Bat ya ka jing ring dur jang ki riu shempang. Ki bahikai ha ka bayadai. Bat ka jing hikai ha kisngi ki bakhadu. Kum ka Jingsynshar mradkhlaw bat ka Jingwan Arsien U Jisu. Tongin ya pet menta nakaktin ke jong ublay. Ya ka ba U Jisu hikai hi ya kisanran jong u. Kabangila ban shem naga gospel kat kum Matthaios kal nong ka ba arpusaw. Nadu ka dekat ke balai hadu life way. Syapang kidak jong kisngi ki bakhadu. Kisanran jong U Jisu kum balong lem mangi. Ki kwa bantip. Syapang kita kia ki bakhadu. Ki kwa bantip. Syapang ka Jingwan pai asin jong U Jisu syakani ka perthai. Kumno U Jisu ya thu yaki. Kumno U Jisu hikai yaki. Kebanang kong. U Jisu ya thu. Hakisanran ke jong u. Baki dak jong kasngi ke bakhadu. Kadai bakindon sibun kinong syukor. Kiba U Jisu umaham joringi bangi day ban sumar. Na kitu kiba kamil de baki day umesaya. Hot. Kidon sibun ki briu ki bakamil de baki day U Jisu. Nganum jar kerteng yaki tang baladap hi wat hi dalade na internet pindap sibun ba ki briu ki baju kamil de baki day U Jisu. Dan na pleng jongki ki balayap dan na pleng jongki ki badang im. Dan na pleng jongki ki balay ami thamai ki bakhot banyoyo de baki day U Jisu. Nang ta shushu U Jisu yathu. Bakin pinyos ngau yaki thama. Ki don sibun ba ki thama na duk manhandai. Ki balat dep jia. Kum ka thama ba banangkong. Thama ba baar. Bat ki thama babun jat ki bangi yos ngau na kapor si kapor. Ki thama ki bayle hapdeng parahima. Hapdeng kawai kejat benriu, bat kawai pat kejat benriu. Kiba ngiyos ngau baki jia, kidangya jia, bat kiban sajia. Nrei uyat Jisu uyat hu syai, bah ngiyos ngau syapang kitma. Totep baka bakut kampat boy. Nangta tang kitma, kindon ru kinem sniu, kijingkan yu jumai. Ili I kinam sniu ki jia na kapor si kapor ki jingkan yu juma bejur ki balapan julor ya ki jing ki sem jong ki ri jong ka perthai ki jia na kapor si kapor. But U Jisu ya thu baki ne ki day tang ki dak jong ka jing sedang jong ka Jingsynshar. Nang ta ka dekot ka bakandai. U Jisu ya thu shushu. Banalor ki Jingsynshar ki bayadai bat kamet. Ka Jingsynshar kan kata ro. Ha ka bayadai bat ka bakan jaman sem jongi. Ka Jingsynshar kan long kamtam ya ki banget. Ha U Jisu. Namar bakin syak kem. Bat wat ban syak penyap ro. Ladangi pulai bat puson ba. Balai ki bangai kin syak kem. Bat kin syak penyap. Tang namar ka jingat ke jongki. Ka jubab ke basyai ke day. Namar bakin kentat. Ban mane dem. Ya mradkhlaw. Haga dekot ke basipau.
Kayo tu syu ingi baki bebon baki banget kin pai din no naga jingat jongki pat kadau ba kaban penlongi ki ban pai din dai baki mla sya ka jingpen sitom badru ka wei pat kadau ka bakong san ka dai haba ka jingat jongki kan kata ka yo ka kot ka jongki kan kata ka mai ka ji jongki badru kan kata wat ya ka kepot jongki namal bakin umla bandi bantit klem ka syap nong mradkhlaw. Ban lait naga jingsyak pensitom. Ban lait naga jingsyak tangan. Ban yo ban kamai ban kaji. Kin pai din no naga jingan kejongki. Bat tang iway ar. Ki babon belin. Ban ya pai din. Ka jing penpau ka bakat lai ka nyo ka yatu ingi. Ba klem ka syap jong mradkhlaw. Nginomla ban ya di ya thiet. Kata kapor. Nang takin mi kinang yatu lupa balam ler. Kinang yatu lupa balai pojat. Kiban yatu lupa. Kiban pen syayong ki briu. Daki kambak ki jongki. U Jisu la maham lupa yangi. Badro. Kin mi ki jing sniu ki babun. Namal pa ka jing sniu ka lanang bun. Ka jing it kanang duna. Kan duna bah. Bat haba ka jing it kala duna. Kan mi ka jing ya syo. Kan mi ka jing ya syun. Kan mi ka jing ya penyap. Kan mi ka jing ya lote. Kan mi ka jing sniu babunjat. Balai pojat. Balai porukam. Manu ban lait im. Kaktin jong ublay kaya tu syaingi. Tang kita ki bayane ha ka jingan ha U Jisu Kris hadu ka bakut ka jing im ka jongki. Kin yo lait im. Bat syu. Ya ka gospel. On yalap ha keleng ke perthai. Ladangin pej seni bhamta ka jing yalap gospel ka nang pur stat. Nang paki social media. Bat kala pelong ya ki briu bakin ya sngulut ya ka gospel. Ka jing yalap gospel ka daiban poilut haki kendong kencerot. Haki briu baro. Laki briu ki pediang neki kentat kamper. Ka syong haki jingjiat jongki. Ka jing yalap gospel. Ka daiban poi keleng. Ka perthai. Kenang ba. Haka akher kasngi ki briu hasatlak ka perthai. Kim la ban aidaw. Ba kim pat yo sngaw ya ka kubor. Babha jong ka jingpen im ay. Habakile sya penrem. Sya ka jingpen rem ka babom jukut. Nang ta syu. Haka dekot. Ka ba arpukundai haduk lai puway. Kaya tu syayingi. Syen hadin ke Jingsynshar pa. Hadin ke Jingsynshar pensitom. Hadin jong mradkhlaw. Ya kasngi on penkeladum. Bat ubnai ai Jingsynshar. Ki klur kin hap. Bat day hangta. Ki briu hasatlak ka perthai. Kin yo U Jisu hasahid neng. Haka bor bat keburam ke bakraw ke jong u. Katuroy bakraw kan sawa. Bat unpa ya ki angel ki jong u. Ban lumlang ya ki banget. Jong u nakeleng satlak ka perthai. Ki briu kin yo pau. Kin yo pau syena. U Jisu unumwan haka bari. Unwan haka bapau. Haka baki briu nakeleng satlak ka perthai. Kin yo lut yo u. Kajing kali mentah kelong lano U Jisu unwan. Amdan betip setia kasngi. Bat katarik. Mereka kamram jengi. Ki bangat kadai. Pan syupen krak. Pat pen skam ya kajingan. Kenang haba. Ki Jingsynshar pensitom. Ki Jingsynshar. Ki nuwan banan shop yangi. Lada ublay ibit. Banang pensa yangi. Banyo iya kisngi jong ki Jingsynshar. Bangin la ban yang skam. Haduk ke bakut. Bangin la ban syak ya ki Jingsynshar pensitom ben. Hakan ga jinghikai U Jisu ngi yo isyai. Ba unwan shwa mradkhlaw.
bat hadin kata kandai ke Jingwan Arsien U Jisu banwan shwa ya ki banget jong u ban long lem bat u jiunom.